Kane ka dei ka bynta kaba 26 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie. U Stephen u la kylla dur bad thang ïong. Um poi pyrkhat ba u Jack un transfer pisa shisha ïa u 300,000 dollar tang khyndiat minit. Ka mut ba ma u ruh u hap thied da ka kali BMW. Na ei keiñ un ïoh pisa? Ka jabieng u Stephen ka la khluit kumba thnam. U la riam da lade ïa lade ha Porsche Center. U Stephen um lait kren bha shuh ha kata ka por. O to, khublei shibun kata. Ngan leit wad dang kloi lashai mynstep. I paralok jong nga ruh in sa poi sa shiphang. Phi lah ban ai ha i ka deposit 300,000 dollar. Kata kan kham biang, ym dei? U Jack u rkhie. To, ym lei lei. U Stephen u la babe ïa ka jingsarong bad ïa ka jingkren ka jong u. Balei ba um pyrkhat bun bun sien hashwa ba un kop ïa u Jack? Ka pocket money jong u ka long 150,000 dollar shi bnai. Lada u la pynlut ha kiwei kiwei ki jingdonkam, ka saving jong u kan poi sa tang kumba 70 lane 80,000 dollar. Kata kam pat dap lada u thied BMW. Ïa mynta u hap pyndonkam shuwa da ka pisa u Jack kaba u deposit. Haba u pyrkhat shiphang kata, u sngew khuslai bad u bun jingmut jingpyrkhat. Namar lada u pynlut 300,000 dollar, katba ïa ka 2 million pat un ïoh na ei? U la sngew kum ban bieit. Um nud ban pan na u kpa jong u. Um don lad shuh da kumwei. Lada u pan kylliang na ki paralok jong u kiba don bun tylli ki kali, hynrei ma ki ki kham duk ban ïa u. Um lah ban pan nano nano ruh. Ha kata ka por, ka phone jong u Jack ka la ring bad ka message ka poi na ka Rosie bad ka ïathuh ba ka la poi ha ka jaka ba u don. U la phah wan rung ïa ka shapoh ban ïakynduh. Ka Rosie ruh ka la mynjur kumba u ong. I paralok jong nga i la poi, la ong u Jack. U Stephen u peit ïa u Jack. Ma u pat u leh kum bym bna. Ha kata ka por, ka Rosie ka la plie ka jingkhang ban rung ha ka kamra private. U Stephen um don mon shuh ban peit samla kynthei, namar ba u la bun jingmut jingpyrkhat bad u la khuslai ha la mynsiem. Sir, une u shabi kali jong phi. Nga la pynïeng ïa ka shapoh. Ka Rosie ka la bthah ïa u Jack. Kam pat ju poi ha kata ka jaka mynno mynno ruh. Tangba ka tip ba ka dei ka jaka kaba rim dor bad kaba standard. U Jack u shim ïa u shabi kali. Ki khmat jong ka Jenny ka i kmen. Ka Daisy ruh ka la pasiaw ïa ki paralok kynthei jong ka. Dei shisha u shabi kali BMW. U phah repair shisha kumba u ïathuh. Sir, ngan ïaid noh shuwa mo, la ong ka Rosie. Ap khyndiat, la ong u Jack. U Stephen u la mut ban phah sangeh ïa u Jack. Hynrei um shlan ban leh kumta, namar u sngew lehraiñ ba don kita ki samla kynthei. Kaei sir kaba ngan leh na ka bynta jong phi? La kylli ka Rosie. Don u paralok jong nga uba kwah thied BMW 7 Series kum ka jong nga, la ong u Jack. Kumno? Ka la sngew kyndit, namar u Jack u dang shu dep thied ym pat da slem. Lada long kumta kan ïoh commission bad promotion, kan long shisha ka burom na ka bynta jong ka. Bad u manager jong ka khlem pep un ïaroh ïa ka. Sir, phim thok em? Em, ngam thok. U dei u paralok uba mut thied. Stephen, phi lah ban transfer ïa ka pisa mynta, la ong u Jack. U Stephen um banse. Miss, ngan transfer sha phi mynta. Ka Rosie ka plie ka phone jong ka. U Stephen u kyiuh ka kti ha ka por ba u transfer ïa ka pisa ha ka Rosie. Khublei shibun, nga kyrteng i Rosie. Phi pat phi kyrteng kumno sir? La kylli ka Rosie. Stephen. U Stephen u la sawdur. To sir, sa wad ïa nga ha dukan lashai ynda phi wan. Ngi don stock na ka bynta jong phi, la ong ka Rosie. Hooid to. U Stephen u la peit da ki khmat ba dom ïa u Jack. U Jack um pynsngew ïa u. U ong ïa ka Jenny ba un leit noh namar ba u leit donkam. U hap ïaid lynti na ka jaka ba sah ka Rosie. Ka Jenny ka phuh samrkhie bad ka kohnguh. Hashwa ba un mih u la khublei bad kren ïa ka Rosie, ïa ka Daisy bad kita kiwei pat ki samla kynthei kiba ïadon ryngkat lang bad ki. Bad u la mih noh. U Stephen u la leh ban ai daw. Kumta u bud nadien u Jack bad u ong ban ap. Nga don ei ei ban ong ïa phi. Ïa kaei mo? U Jack u phai dien bad u peit ïa u Stephen uba beh ïa u nadien. Me te me la palat. Me la thad bad pynkhlem raiñ ïa nga. Ap ngan kput ïa me. U la khuslai palat ba um dap pisa. Ym don lynti lane ym don lad shuh da kumwei pat ïa u. Sa tang da u kyrpad ïa u Jack. Namar ba u don lang bad ka Rosie, u Stephen u la lehraiñ bad u ong, ym lei lei, nga shu kren kai mynta. Hadien kata u phai bad u leit shawei pat ka kamra ba u sngew lehraiñ palat. Phi sah shaei, ngan leit on ïa phi. U Jack u peit ïa ka. Tang shiphang hi ki la poi ha ka jaka sah ka Rosie. Ka la mih na ka kali. U Jack u la ong ïa ka ba un treat lashai ban leit bam. Ka Rosie ka la kyndit. Kam poi pyrkhat ba un khot ïa ka ban leit bam. Phi lait por ne em lashai, la ong u Jack. Hooid nga lait, la jubab ka Rosie. To ngan sa call ïa phi lashai mo. U kren bad u ïaid artat noh nangta. U Jack u kynmaw ïa ka Sweety, hynrei um tip ka don shaei. U la pyrkhat shiphang la un call ïa ka ne kumno. Kumta u la rai ban call ïa ka bad ban kylli shaphang jong ka. U kwah ban tip ba u kloi ban ïarap ïa ka. Ka phone ka la ring shiphang bad ka Sweety ka la shim. Sweety, phi donkam aïu ba phi call ïa nga? U Jack u kwah tip ba ka mut ban ong aïu ïa u. Ym don ei ei, ka Sweety ka kren tlot bad kren thait ïa u. Namar ba u slem bad shim por ban call ïa ka. Lada phi don jingeh, sngewbha ban ïathuh ïa nga, la jubab u Jack. Hato kan ïarap ïa nga lada nga ïathuh ha phi? Phim lah ban ïarap ïa nga lano lano ruh, ka la kren kut lad. Mano ba ong? Ïathuh ïa nga jia aïu, ngan ïarap ban pynbeit ïa ki jingeh jong phi, la ong u Jack. Um sngew lah ngeit ba dang don ka jingeh kaba ym lah ban pynbeit da ka pisa. Phi don jingeh ne em ba phi ïakynduh? Ngan ïarap ïa phi. U Jack u la ban biang sa shisien. Em, klet noh, ym donkam ban leh kumta. Ka Sweety ka kyrngah khlieh. Kam pher la ka jingkren jong u ka long shisha ne ym long. Ka Sweety ka dang artatien ba u Jack un lah ban ïarap ïa ka. U shu khroh ban pyntngen ïa ka da ki ktien jali jaum jong u. Ka mut phah pyrshang ïa u Jack ban pan jingïarap na ka Jenny. Hynrei kata ruh kan ym lah ban long. Kaba nyngkong, ka Jenny lehse kam ithuh ïa u trai jong ka plaza bad kan long kaba eh na ka bynta jong ka ban pan jingïarap na kiwei. U Jack bad ka Jenny kim long jan haduh katta katta haduh ba kin da ïarap ïa ka Sweety. Kaba ar, lada ki ithuh ka mut u trai dukan u lah ban ithuh ïa u trai jong ka plaza. Kane kan buh jingeh ïa ka Jenny lada ka ïarap na ka bynta ka Sweety. U Jack u la mut ban ong ei ei, hynrei ka Sweety ka la knieh ktien. Kam lei lei, ngan pynbeit hi ïa ki jingeh jong nga. Thiah kloi noh namar lashai phi don klas. Nga la buh ho. Kumta ka la buh noh ïa ka phone. U Jack um nang leh ei ei shuh. U shu kwah call biang ïa ka. Hynrei u kynmaw ïa kaei kaba ka Jenny ka ïathuh ha u ba ha ka sngi ba la dep. Hato ka jingeh jong ka Sweety ka dei shaphang ka dukan? Haba u Jack u pyrkhat ba kane ka lah ban dei. Ka Jenny ka long kaba tbit ha ka kam jong ka. Namar ba ka itynnad ïa ka dukan jong ka Sweety, u trai jong ka plaza u lah ban pynkut noh ïa ka kontrak bad ka Sweety. U Jack u la buh ha ka jingmut jong u ïa kane. U la rai ban phah message ïa ka Sweety ha ka kyrteng jong u Bola, da kaba u pan map ba u slem ban reply namar ba u bun kam. Bad u la kylli shaphang jong ka, kaei kaba jia ïa phi? Ka Sweety ka la reply, nga ïakynduh jingeh mynta Bola. Hato phi ithuh ne em ïa u trai jong ka plaza kaba don ha square? Kane ka jingreply jong ka ka la pynthikna ïa ka jingsuba ka jong u ïa ka jingeh jong ka Sweety. U Jack u la reply, hooid, kaei kaba phi donkam ngan ïarap. Ka Sweety ka la ïathuh ba ka don ka company jong ka ha ka plaza kaba don ha square, tangba u manager um shah ïa ka ban pynthymmai biang lane ban renew ïa ka kontrak ban shim wai ïa ka dukan. U Jack u la pyrkhat ba ka dei ban ïathuh direct ha u ha ka por ba u call ïa ka mynta. Ka Sweety ka pyrkhat ba um lah ban leh ei ei lane ban ïarap ïa ka shaphang kane, bad ka la shu sngap noh. Hynrei dei ma u pat uba ïarap ïa ka haba kut. To ngan ïarap ïa phi ban kylli shaphang kane. Khublei shibun, ka la ong. To ym lei lei, bad sa ap ïa ka khubor ngan sa pyntip ïa phi. Hooid to. U Jack u la buh ïa ka phone bad u la ñiah ïa ka kali sha Square, sha ka jaka ba don ka company jong ka Sweety. Haba u la poi, u la pynïeng ïa ka kali ha ka jaka parking. U la pyrkhat ba um ithuh ïa u trai jong ka plaza bad ruh ym sngew ïahap ban kylli ïa ka Jenny shaphang kane. Ka la itynnad ïa kane ka dukan la slem bha, ka long kum ka kam phylla lada ka ïoh ïa kane ka dukan. Ïa mynta u hap ban leit kynduh ïa u manager jong ka plaza bad ban wad lad sa kumno ban ïakynduh ïa u trai jong ka plaza. U Jack u la pyrkhat jylliew bha shaphang kane ha ka por ba u mih na ka kali. Ha ka por ba u la kiew da ka lift, u ïohi ka Sweety na jngai, kaba ïaid shaba don ma u bad ka dem shapoh. Ka bun jingmut jingpyrkhat. Haba u peit bha u ïohi ïa ka ngap jong ka, ka la at bad saw. La ithuh shai bha namar ka snieh doh jong ka ka long kaba lieh. U Jack u la sngewsynei bad u la sngewpang ka mynsiem haba u ïohi ïa kine kiei kiei baroh. U la ïaid shaba don ka Sweety. Jia aïu ïa phi Sweety? Mano ba thap ïa phi? U la kylli da ka sur kaba khuslai. Ka Sweety ka la kyndit bynriew bad ka tap ïa ka dur khmat ba at jong ka. Bad ka la kylli da ka sur kaba pher bha, phi wan leh aïu shane? Ka dei ka sien kaba nyngkong ba u Jack un ïohi ïa ka ha kata ka rukom. Nga wan wad ïa phi. Bad u la peit bad u ong, mano ba shoh ïa phi? Wat khuslai shaphang kane. Nga don u paralok uba lah ban ïarap. Ka Sweety ka kyrngah bad ka pyrshang ban kah ïa ka dur khmat jong ka na ka jaka ba at bad saw ka ngap. U Jack u la rkhie ha lade namar u briew uba ka phah ïarap dei hi ma u, uta u Bowler. Ïa kane ka story yn dang bteng bad ïa ka por lane ka sngi ban pynmih ka shong katkum ka jinglait por ka jong nga. Khublei shibun ïa phi baroh.